Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka National People's Party Meghalaya State Unit lingba u Professor Don Kuparwar u General Secretary haringkat kejing senran lang u Presiden Kaseng uba Manroy Kharpuri lembat kinong yalam ka NPP Shillong City bat ki weipat ha ka khatlai tre unailar arja apusan kalapha jingtho shau Chief Electoral Officer ka Jylla uba BDR Tiwari YAS ban panjing syai Halor ke Jingpyntreikam Ïaka Special Intensive Revision Ïaki Electoral Rule da ke Election Commission jongkari ha ke Jylla kaseng kalapan Jingpyntreikam batikna Halor kinu ki an election on Pynsngew Ïaka Special Intensive Revision karu kombo kerdan ne pinbentai kinong thap vote hashwa usnem syajar khandai spa prapunyo hadu usnem arja saw ke kabor jong ka boot level officer ban pentikna ya ke jingtip bala ai daki pat ba ban nalor ki weipat ha ka negasi habakran chikila pathai kubor u Professor Don Kuparwar uloong ba ka party kwa jingtip Halor ki kot kisla ki baki nong thap kin haban penbiang haba Pynsngew ya ka special intensive revision bat kandon ne em ka benta ki dor barshnong ki nokma ha ka ni ke Jingpyntreikam nalor ki weipat ki mat ki basngokya Shusho uloong ba u Chief Electoral Officer ula bu dak ya kimat balakdo da ka party ba penpau ba un sashim ya ka senjam ban khot jingelang ya mir jingmut bat ki seng san Hima ba pher ka Jylla ha ki khindiat sngi ban wan